Bible na benta ki khana kebalong halor men haba U Blei ula thaw Kiei Kiei Baroh. Manu bala thaw yangi ka Bible ka tien U Blei ka iathuh Kumno bala tang ya kalong brio man brio slem ba menchwa U Blei ula thaw ya brio baningkong bat ula khot Kyrteng Adam ya U Blei ula thaw yu Adam na kadomet ka kendo haba U Blei ula persat ya kecing hau Adam U Adam ula long uba imken U Adam ula syamil dia ba udan ha keper ke ba itenat baki khot kata keper ba Eden aswa ba U Blei un thaw yu Adam ula thaw ya ka pertai ke ba itenat kebalas lei da Kiei ba pala kawai hadin kawai pat U Blei ula thaw yi jakalum bat iki benta plang ba itenat ya ki sentiu ki skut ki basma ibi bat ya ki ding ba jrong ya ki sim badan ki snare ba pernai pun rong bat ya ki ngap basawas tenat ya ki dok ha wil Bakhraw bat ya ki mata ki ba par suki jai shisha ken U Blei ula thaw yi Kiei Baroh ki badan Kiei Baroh ken ha ka basdang aswaba U Blei un thaw ya kanu om shimdan eiei ru'e lai tang U Blei hi om dan brio lani ki jaka lani Kiei om dan eiei om dan jingshai bat om dan jingdum om dan ka bashajrong bat om dan ka bashapo om dan ka menin bat om dan ka lashai badan tang U Blei hi bom dan kanu ke jingstang di kumta U Blei ula stang mantrei ha ka ba menning kong U Blei ula thaw ya ka beneng bat ka pertai ka lalong ka ba khandur bat ka ba thali bat ka jingdum ka ladan halor ka jingjeliu di U Blei ula ong to long ka jingshai bat ka jingshai ka lalong U Blei ula khot ka sngi ya ka jingshai bat ka mit ya ka jingdum di ka ba jan mit bat ka step ki lalong ka sngi ka baningkong ha ka sngi ka baar U Blei ula bu renti ha po jong ka beneng ya ki duriau ba di duriau red bat ki pung ha ka sngi balai U Blei ula ong ai ba ka kendor kyang kan mi di kumta ken ka lalong U Blei ula hukum ru iki plang bat iki sentiu bat iki dingret bat ki ding ba ban mi bat ki lami di ka bajan mi bat ka step ki lalong ka sngi ka balai di U Blei ula thaw ka sngi bat ya ubnai bat ishbun ba ki klur ba omdan manu bala ban nyau yaki bat ka janmit bat ka step ki lalong ka sngi ka basaw merat duriau bat ki dokha bat ki sim ki long ki bala dan ha ka thop Jingthaw Jong Blei ha ka sngi basan ula thaw yi ki dokha ki Bakhraw ki badan ka khut kum ka wailam bat ki barit kum ki shalanai ya ki sim Bakhraw ki bajrong ki pung kejat bat ki barit ki baju kejit ya ki sentiu U Blei ula thaw ya Baroh ki jai dokha ban pendap ya ki ha ka pertai bat ki jai sim Baroh ban nyale keman haringkau bat haduriau bat hasun beneng bat ka bajamit bat ka step ki lalong sngi ka basan adin kata U Blei ula keren biang laom tu ai ba ka kendo kan penmi ya ki Jingthaw ba im away pa kaway ka jai Jong ki marat bat ki kenyang bat ki kenja nyang bisya bat ki besen ki lalong badan ru ki hati Bakhraw ki bapen kenyo kendo haba ki yai bat ki marat ki bat haus kum ha ki wa ki shri ki bashalak bat ki kulat ya ki bajai pede ki wi ki baki talan bat ki risang ki bapa ben ki dong ki jerafi ki bajrong rendang bat ki miyau ki bapa khlo ya Baroh ki jait marat U Blei ula thaw ha kata kasni bat ka bajan mit bat ka step ki lalong kasngi ka bahan riu
U Blei lale skoi pada kasiban rio ka eiei ka bakham kerpang. Baroh Kiei Kiei lalong mentah balapiang na kabantao brio. Badan ka bam hakilingka bat kimarat ban syakrio brio. Bat U Blei ulong tuwing niya thaw ya U brio ha kadur jongngi. Tu ai ba unlong ukenrat halor Kiei Kiei Baroh badan ha kapertai. Kumta U Blei ula thaw ya U brio ha kadur jong uhi. Ha kadur ka jong U Blei ula thaw ya U. U Blei ula keren ya U Adam. Tu bam ka eiei ka ba meman hana kakper. Hynrei wat bam na uding jong ka jingtip. Ya ka babha bat ka basliw. Lada me bam na utaw ding da ka bayap men yap shisha. Bat utrai uba U Blei ulong. Kamlong ka babha ba U briu un sa marway. Ang thaw ka nong sumar lem ka babyang na kabanta jong U. U Blei ulawalam hau Adam ya Baroh kisim bat kimarat. Adam ula ai Kyrteng Baroh yaki. Ulalong banet jumut pahakat ban le ikata. Hynrei na preng kisim bat kimarat Baroh om shimdan kanu kanong sumar lem. Ban biang yau Adam. U Blei ula penat ha ka jingiathuh bajuryo Adam. U Blei ula sei ka wei na kishi ingkrung jong Adam ubayo tiak. Nakata U Blei ula thaw ya kabrio. Kabrio ko ba U Blei ula thaw. Kalalong kain kanong sumar lem ka babiang yo Adam. U Blei ula thaw ya Kiei Kiei Baroh.Ha ki hynrei usngi. Di U Blei ula kyrkhu ya ka sngi ka pahnyo. Bat ula pelong ya ka sngi syongkat. Ha ka kper Eden. Adam bat keim ka balong ka kurim jong U. Ladan ka jingsuk bajanai da ka bakongu ya U Blei. U Blei lalong utra jongki nong pendap jongki bat U parlok jongki. U Blei shipon na mataki na jingiathuhkhana. U Blei un kyrkhu ya pi iway pa iway.